haka kerta ka bahan ripuwe bat ka sin ka baar ya tho shongku rimpiang u hespa ka perthei ubadai ru utrai jong ka company Amazon u Jeff Bezos te yamatang ina sngapi kanika video hadu badakut gitu ki baju tit cing tit na ka Amazon ki don ka bante pa utrai kanika company u Jeff Bezos bat ka Lauren Sanchez ki bala pendap ya ka jing ya tho shongku rim bat ki la shem ba ka ne ka jing ya tho chongki kadai ka bar rem dor tam haka perthei haka ne ka spasnem ka ba menta Ujaf ubaladon menta henry pois nem karta bat ka Sanchez ka badai ka nongko kubor ka batrim ha ka baladon sampur sansnem karta bat kine kila pendap ya ka ba ki ong aidu haka we ka ying pakidulan ka barem dor hapo benis jongkari Itali kilaya te sayong saisong ru haka cingle niam haka dolenong itro Ujaf ubadap da ka cingpu samki umi na ka jakasa jongu da ka lingkenda bat kawek ti yaki bait baton jongu kibadang a phakmat jongka aman binis hotel nangta saka Sanchez ka babhabru jelun nyempun ka phong ka kijan kibali bat ka wiet samke shaki bait baton jongka bat ka dapan her da ka cingdoit hakapor pakami na aman hotel bat ka lapan iru ya ka jingriam ya tho lembat ka sati jongka ka ba laipo karat kaba songdor hadu lai point hundru million euro lani saupo arklur tingka kapisa India lai thu ba ki don hadu kendai pusan teli ki jet ki bala poi hakane ka jing ya tho kentiu kurim ban ket ya ki ars pangut ki ba chakhot topa sakane ka jing ya tho ka Sanchez bat Bezos ki la poi habenes hakasni balang hakaba ki la sa hakata ka hotel ka barem dor sibun hapo aman benis hakapa ka we ka kamera ka songdor hadu khat we lak nyuk saw hajar simit hakamet jong ka sni palai kala don ka cing thap jur uslap lembat upria ubabom klem sange handrai la shem bat dei penban ka cing ai cing kemen yaki ba shakhot soba baken ya bam ya di hunjrut haka chaka ya tho bat kumju kine ki chijur baken yo thial ngai haka cing kan oi thia jong uslap ubajur tang kini ki video balangkot khoble sibun ngin second part thakiwi part ki video ki ba kum kine